Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bah, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, arn riwe kandai pra. Koy pat ke isu ke bangi kwa an yang ngi hadin bangi to notification bala bumi ek sarkar ban khang no irukan po shko baji tina kaliang ko chungi ho nim ong ba ka de ke basniu ring kwa iban rat ke jing sniu mani trailang bat ke government nei tang koy pat kalong ba shko baji te na kaliang chungi ngi pat na yu ban pediang nama shko baji pipet tang shko baji traffic jam kadang po selong hadum ta kharwi baji ru gibri kadang ya kidang sakut po surok tiban ong tang habang ilami isusrok shpo ka beji dan tang ni habdon kam man thiet jing thiet aki yang kisam ni habdon kam ban ban rung ki dukan dei ban ong kata beji ngai sngo ba na kaleng jungi seng nim sngoi hab lada ka sarkar ka ban penmi ban le ban khang ki dukan jing sisa ka dem kampen survey ka por la ka shpo beji ka dem nya smat nai tang ko pat bangakwa bakani ka kompeni notification ba ka sarkar ka penmi kam dekin ban long le silang mentah penculik tang itu giberit beria gibeduk nerikat ba ki night club pan kibar hindalet yang tu itu khatar beji shi beji tang kidang syak kidang di kidang snobha kidang le ginu ikam snobha hapo namar ka kam jumi ke mi ke jingplumar ke mi ke nu kenduk kam ndei kibri ginda kala di le kala shongshit bisalap tang di kala mi na ku ke cakadi kisale kumgi klan gile kumginu ke iru syabah nang ta ka jing sniu kami tena kala ko jungi ikwa ba kanum le siang kan hoi kata ka jing khang gi dukan ka di bandon da ko ndai shipo bo je ete na kala ka sang ru pa lai ban tulia ndai ai jing mut ik sarkar ba kan kampen support ik port kala ban de khatui beji na khatui siteng ru to hapo khatar beji dari ban khang na khatar beji senang la kala tare ti ndai tang kata ndai ka di ban pha ya ki bar ne ki club night club ki bandon hapo slong anum la ban je tang ti na ki ya ki tu sarkar di bu kendon da ka port Kumabu lang ikway, kadi man long lang equal kaju. Yung barit kaju, yung bahero kaju, yung baduk kaju, yung baruspa kaju. Hindi matapon siya mi. Kindat te kalong kutakan kakta. Kasarkar kadi man pagbiang kany. Kibriw, kipulit, kidi bandon, kipatrolling, kipabiang, ha? Kadi man bu, CCTV, hagajika, kibaday, dadon kam komentar po. Mata hapkaran yaga temator, mo. Dia. Jadi kasarkar ay jingada ki hadu. 24 hours ki don kulit ang banyak dah. Tang thum dia lagi don to. Andai kham tam hapo pibi. Balai si mi ke jing show jing dat mut kitu ki balai adu tiang tu kim ki kulit ki kham le ini. Kum baki di ban le. Nakali kata ki ong manpower. Duna suduna brio, dan brio. Lai keren kata bun silu SP. Ong duna suduna brio, haba duna brio dan brio te ki post ki lai ki kam te le kam thap permi ki kam pulit kini kita nak samla jungi we apply du mentar kam pulit tu 4 tip position duna teman tu jadi syak sarkar ba kumi kan di dan cuma kan kajinga selok kan kajinga mo kanu notice bakan ai tu diberi usungkan kadi mendon cuma kajinga keren snong kita kalong emangin le kamta ndai pi ban surai nang tei ban penmi kita kan notification katip ban yap anu ban du nong anu ban kata manu kamta ki baduk ni snai nama tentang gila tray dengan tiga badai mata kam kacam ru ba kila haban bala ki haban tray system ki haban sai ga yang kasem nam tak badi jing di kan kata nama tentang pe ya tiba PB nama kitu buan dia jag buan dia ki mensi kim dong ki don bekim tu habaji senang telara pra kena shota kan ta kin di jing di te kampat em ki lamda perkhat jungai kira irai kan ni mo namar bangi i mentale bon hakibro ki janjari kayo kon
mau ke mai kaji jongki kan kata dar ke balik kum ne ngila ban penrem jur ku manga penrem ngaru hang ne khamat kan ni ke baja hang ne police station jungi hang ne lem khana ngila ban penrem jur ngila yo kemlu iki breu te bali ban sistem re bar wi sor silong bali ban sistem ke lem khra bali sistem ke nomen song bali sistem ke pb te kini ki ba hakata ka jing sungo junga kem de ki perkhat jangai te Namar bang laju kani kadi kawi karukom le jungi breu jungi hang ne ba ja ba sisen kila pristom sirta ngasu ain sei wi nuksar mo kum hang ne ha klau malkiru kadon ka jingja ka basusi dan ka tu ka ne banai te menta kila sukhang pada ki ong hana bam sa so ki mo ki nong wei breu bana bar bikin wan bikin song to namar ba adon ta ka jingja basusi tama ki kelat ye gitu ki khandai spa khandai sen ki ba khamja ye ki kamau na teng tu sisen te kani gadi ka trend ka ba po society dungi ba ka po ka administration po ka sarkar bagi ship medium haban le jai ye ba sisen ki kamau ba ki pen stom pre baro poj ba te kum kani ka jingja te longa kani ka jingle dong sarkar kani ka section 144 tengah persa ba kakta ba ke mentang ngila sang I bakala kiu kani ka jingmi jungki khamtam e khana samla janmiet ma te haji sisang ngila adi ban support ngila adi ban promote ngila adi ban pensluri ki mo khlang ba nama ba phem kala ban khang ki breu ki kwa ban mi miet ken mi miet ba tama ka basusi kari balong hadisha ka nakaleng jungi ken kum ka snong ka thau kum ka wat ka sarkaro ngila ade ban penslur ken ngide ban pensingan kini ki khnang ba ko mangalaju ong ta lada ki babha kim shimmi ki tu ki surok kim don ha halin tisen ken te manu ban simpat kini ki basniu kini ki mendi ki men ki ba kwa thombor ki bale he ki bedi drugs ki bedi ki ba khai drugs kumta te hrin da dong ka jing singan da dong ki breu pa dei te hangta ka pher te hang ne ru menta kan sakta jur bhai kini ban nga thai kidi ban yale protest kini ki khana long kidi ban kini bade jingba ma jamiet wat kini nong song dukan ro kidi ban ya thok kan jasti la ni kidi ban yale ban pen sngau sa ka sarkar sa ki dc ru bakani ta ka mamla long re bat kim de ban pediang hoi halor ka ni bu pi ong pi hoi nga don ki suggestion long kata ka bu pi ong pi lika kani ka jing patrolling hoi pila ban kampen bun patrolling tama wat kata ru na pipin bun patrolling sobha bo de ki breu ki banang kumno banya krem ki breu kumno ban penya day ki pajba nama tek ki pulit ki don hi ka jing long le he jong ki nama ba kila sngo be breu ba mi palat chpo je du men khai drugs badi met badi he ma te long kata te ka mentality ru ha ban shift ha po pulit apo ka sarkar po pajba ru te hoi kila ban dan su patrolling ke snong du kila sedang hi mentang ne laim khra ru te ka biang kata ka pensingan ka linti sen ke mon ma ban pi thu ki breu pi sngo jan mat ki daki ong me pi ne phasi yang pidang kham kloi te ban sngam hanei la da ki wan ka bor ki susho ki sudat ta ba sosi ru te ki bun ma ki ke registra mensual kila dan ke night market ma bekila ya per kren ki obalingim sang ka night market ka bandai no jan me ti kum kita ki ke kin pin im nama ki tourist pedimen stu bun ma ki kat bakin lalat blok na maulai le ti kila poi sini jan me ba te ki kwa ban mi ken dei phobaje la khang lot ki dukan tepi ya ka market hingim de ban sedang ban tuklar nama ba kata ka song hi ki breu ma ki battery stom ki di ban yo ban kamai ken hanei la udon breu ba kwa ban khang khandai steng plasting sanmeji posting kharasting kata ka song haki kam don hok ka soka bentuk lari kata kan sakaweru ba ngai I ba ngai sngoru ba pindapet kum kini ki bahaban amet haki hospital kini wat ja sai su mentama janmiet nama ba long kibreu nong khang spo baje ki lahaban sang lum na ru khnai te kani ka khata ya baro ya bon ba ki ke tingi ha perkhat ngai ken I long ngan poi bang sakata tapi jasi sien nai pensitom baru sireta ka jasi sien kan unu wat wet pensitom itu gi belek kulmar katali pinyo ka jeng kesan nang pajba hi tama minta pada pila yo kem pila yo pensitom pada super pada
pipi citam sik pai ba pada kata kami ham